ka Federation of All Meghalaya Ad Hoc Secondary Teachers Association FAMASTA ka kenhun kinong hikai ad hoc haki secondary school pair hakar pendriotrik risau arajar persau kala penlong ya ke Jelang Hagaru Union Higher Secondary School Bandawa naka Sorkar MDA2 Hapoh lai Bnai bade ban Pynkiew Tulop ikinong hikai bat ban itu yaki kum kinong hikai bapura omshu ki adhong ka association kala Byrngem balada katei ke jingdawa kam urlong kin sange banle yakinu ki kam bop tha ka Sorkar kum ki kam ki bai dei bat ka election lum khana samari ban penbei paper exam nalor ki bai pan nalor ki tei ki mat jingdawa hagane kasngi ka FAMASTA kala penlong ya ka jingjit nongkit kam mathamai nakabantau snam arjar saw arjar apnyo habakren si kilap thai kubor ka kongbina kharumnoj President kalaong baka Sorkar kale mena ikinoi kai bat Kumta ban syukong usneng sa bangi appeal sa government bakumno ba naman ni ki ad hoc teachers handai ngim ko asyo ban khot ad hoc ni kwa ban khot ba yela de ba teachers with the teachers granting aid ka balong bangi yo ko baduna tam ka salary kata kalong at khandai hajar si Bnai marway tapi kane nadu namar ka association jungi kala form nadu khandai spa khandai pupra hatu por ni dang yo tang khat pras pa na ka Sorkar te Kumta ter habangi appeal sa government ka kiyo sa kalay nang ta sa ka san nang ta sa ka pra nang ta sa ka Hapoh hajar nang ta sa ka Hapoh hajar but hau ar Pynkiew tang khandai hajar te mentahi ngiyo Hapoh khandai hajar handai ndangi apet ya ka present rate of inflation bakumno kini hikai dai te Hapoh khandai hajar makin sustain ya ka family jongki te kalong ka ba songpia hadu kata te lada ke Sorkar kam respond positively yangi ka house mentan kala rai babaro ki government duties kum ka evaluation ka baju penban bet yaki ad hoc teachers matric evaluation paper ngin boycott no ka bar abadai ka census duty ngin boycott no nang taru election duty katuru ki ad hoc teachers ngin ya boycott no namar lada ka Sorkar ka kenyangi kum ki step children mo takamut ngiru ni song ban su longkong snang thante tengin sedang da kita telada ke Sorkar pada within 3 months lada ka respond positively then things may change andai matai ka house kala rai baik ba nila de bin boycott kita ni pi had kertas nem mentala arpusos nem nila form ya kanigas organization jongi ada ngimport jumi surap nim jukwa aru nama dika Nobel profession jongi bangin lithat samadan handre la da ka Sorkar ka pen pada teng ngimtip la syai ke kenja te namar kata berabor ngi jutre very cooperate with the government we done good understanding with the government and we want this government also should have sympathy and understanding with the teachers because after all we want the Meghalaya should be in the top list of literacy and that can be solved, that can be achieved only when government and the teachers they work together and they help each other, they cooperate. Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya